Nakamtaki video hakeleng ka pertai. Subscribe yu upalike napang. But like share ya ki video jong kaneka channel. חיסלנו עשרות אלפי מחבלים, חיסלנו את דף, הנייה, יחיא סנואר ומוחמד סנואר. Ngila penyap daki Pau Hajar ngut ki leno. Ngila penyap yu Muhammad Dif, u Ismail Haniye, u Yahya Sinwar, madu Muhammad Sinwar. Ya tu Prime Star jongka Israel. Kane kade ka klip mat ba Prime Star jongka Israel. U Benjamin Netanyahu, u lapan bena ya ka jingyab jung hedu ki Hamas, ha Gaza. U balak tep kerteng kum u Muhammad Sinwar. U Muhammad Sinwar u dai u para jong u Yahya Sinwar. U balak simti ya ka kerdan kum u hedu jongki Hamas. Hadin ka jingyab jung u Yahya Sinwar. Haba keren sa neset. Kabare ka jing dorbar thawan jongka Israel. U Netanyahu u lakan thublang ya u Muhammad Sinwar. Hakalis jongki he jongki Hamas. Ki bala syak penyap haki jing khruid jongka Israel. Ya u Muhammad Sinwar. Lak thong haka jing terbom jongka Israel ya ka hospital ha Khan Yunis. Haswa u bena jemang menta usnam. Ki spai Israel kila penjot ru ya ki jing tai hapok hendau jongki Hamas. Parlo, wadam sengaw ya ka jing sawa hakane ka video. Nomor bajur uslap takada umla le Subscribe ya ka channel. Bat ngan warak sapi ya ki kubar bat ki jingja ha setelah ka pertai.